Timenta ka singin ai fi ka wei ka jing hikai, ba ka ta ka jing hikai ka dei shapang ka jing shap tiang. Pi ublei u isi bahai ka jing shap tiang. Ba pinna puli na ka Bible ru. Ka Bible ngini puli fi na ka kitab jing penpang kal na ka ba arpuai. Ka khat ka ba pra ka ong. Hanrai ya kita ki ba shap tiang. Ba ya ki ba shap tiang. Ba ya ki ba mengat bat ye ki ba easily bat ye ki ba penyap bat ye kita ki ba kerat bat ki ba aiksut bat ye ki ba money blai thau bat ye kita baro ki ba lamler ka benta jong ki kan long ha kata kapung ya ka ba thang da ka ding ba dau kendok ka ba long kata ka jingyap ka ba ar pi hang ni ngi kran ni phang ka jing shap tiang ru ka de ka wai ka ba blai easily bha bat on sara un sa thap gi bri ba shap tiang sha kapung ka ding ladang idan ga jing shap tiang ong ni pi ngin sanum kiu ha ka jing long man siam ne ha ki ai ki bangile ka jing shap tiang ka de ga wai ka ba uman sim baman upanan kamma na do man sha bat ha kini ki por tang ga wai ga jing shap tiang ka bangi de bandan ka long kata ka jing shap tiang yo blai kani ka bang quran ni fi man ta ka de ga jing shap tiang ka negative fear ti ban panja ya ka negative fear ma kata ka jing shap tiang ka badai na ubaman ni dan kam ban shap tiang yo blai ha ka kitab jang ujup arpu pra ka ong ka jing shap tiang yo blai ka long ka jing sedang jang ka jing start bat ka bakiar no na ka basniu ka long ka jing syampang tika ai ga bangi dai man shap tiang dan kaman shap tiang yo blai bat ha ba pi shap tiang yo blai pi et ban pulia ketin jong blai bat pi tre ru ban pen ko ngo bat kum ketin jong blai pi uji sukres ru maham ba wang to pin am shap tiang ya kita ki bala ban penjat ya kamet jong fi hang ni ka perthai nrei to pin kham shap tiang ya tau bala ban penjat ya kani ka met bat man sim hadujak diladang idan ka jing shap tiang ong fi nginum la ban ki ka jing long man sim nginum le ru ka man jong blengin sapen so bhai ki bri ngin sa shap tiang ki bri ngin sa shap tiang ya ka ban sawan ngin shap tiang ki ai bat ha ka ba khat du ka jaka jongi kan long kapung kading kai ga bangi dai ban shap ting yo blai bat ban kongo bat tek ya kani kai ga bala tho kani ga Bible ka tin jong blai ya kani dan kaman ban pen kongo kata ga jing shap ting yo blai ban kiarno na ka basni dengan ai nuksai pimta nga ai ngo yo blai banadu ba blai u penem yang uplat lu yang ana itu gi pop la ji osngo itu gi video ki ba menshwa bang ai testimony ka na kwa ban ai ka testimony ru mata syafang ka jingle ya tin jong blai pi ha ba blai khat yang ban money u ban syakri u blai ngasngo thu bakat komun tin jong blai man pen ko ngu ma khwa ban ai ka wai ka testimony bakat bang anang le ya kan ka tin jong blai on pi usutan udam ba usutan ubitar ba bat usutan le mno upha ya kimen sim baman sap bahai kan upha ai kimen sim baman ban pensitam ya ki beri jong blai pensitam akan urukam leng baki jingmat berkhat wan ban atak nong pi bat hakaju kapor wan ban rong ha ki beriu baleng baki beriu kin pensitam ni ti ha bangi le ya tin jong blai ngi di ban expect namar bangi le tin jong blai yalap kai ka bayi le tin jong blai kalong ban em ga jing em ga khot ban yalap ru ya ka gospel jong Jesus Christ kat kum kan ka ketin ma ti ha bangi yalap ya ni gospel ki beriu ki yo jing penem bau ai ka ikhtiar ru manong fi bangin be yiki sut bangin pen baptis yiki beriu ha bakila hadin bakila kala ka bomot Jesus Kristus wang kumno wang haka apa ka gospel Matias kal nong ka ba arbu pra kat khat ka ba khat pra hadu arpau wang tu yalap biar ka gospel siki benrio baro dapen long senran iki mo dapen baptis iki ha ka kertang ukpa khun bat jong mensim khu dahi kai ki bakin sumar ya ki hukum jong bat ha khmi ngan long lam rengkat ba pi haduk ka bakut ka perthai pi uhikai kumno uhikai ngi bangin yalap ya ka gospel bangin pen baptis bri bangin hikai bangin sumar ki hukum ula kularu ban long lam bat ngi haduk ka bawai na ka perthai ti kan ka testimony ka bangai thu pi ka dai ba menta ni anga da ka jing ai jong blai shibun ki beri kila kala ka bomot ki wan ka jing pen kala ka bomot bat ngaju pen be itu ki men sim baman ngapen be ru na ki habang afun ki beri na ka yeng
na layeng mo na yeng bangah sa yu shangwai tengah jupen be na jupen baptis ru yakibri te ja ayu habang ale kumni mensim baman usetan adam na bangalong kumbalik khandra ya ketuka ketem jong ka hima usetan mat kibri kimi no naka kataka hima jong ka jingdom syaka hima jong ka jingsha te ja ayu ngan ong ka bangale ni usetan la bitar ba but shibna shwa kani ngan fi shibna shwa kani pila ying idan gitu ki discipleship training ru bangilet ban hikai gitu ki gitu ki bala yo kha arsin bala yo like na pap hikai bakin let yalap gospel bat ki sedang ban yalap gospel teng e bat kala senang yar ka hima jong ublei menta jadi kani bitar plat ne baman bat ngani thu fi kai ka jing ka bangale abang syap ting ublei kawan ka jing bitar setan kawan ka jing penstam ru ngai thu ba ni na marba ngai pinga kran ya kani ka jing shisha kani ka jing shisha ban kani ka video ha bang kran ai ni testimony kan supply lu ya ki breu ki babun ba ki badan ka jing syap ting menta ki mendai ban syap ting ki ban syap ting yu blai bada ka jing iet ngai thu ni testimony te ja ayu viewers ni ki para banget ki bapet ki video itrying jonga ila bitar ba kita itrying jonga ngamnum ya thu kertang ni namar nga buram i bat nga iet ya iru kum ubriu ngam shimdan ganunu jing kthang nang ipi lara pipet kini video da ka jing samkhi ngai thu ira jing sha kai ka belaja ngai thu ikani ru amban that ne nu namar ngam itu kertang bat ka bar ngai thu ikani ka long ban pen slori ki briu bakin yang scam ka jing sha ya ka ega bangale ko ban itu ifing ni ngai yang scam ka jing sha jong ban yalap ya gospel ki briu kata ka jing yalap gospel baki de ban dakala ka bamut am dei basulit jing sang tu ki ban kala ka bamut hab da apply tu pop hab da pentukut bat ni da ka bo jong bleng pen be ki men sim baman ki men sim ba pen le pop mo ki la ban long ki men sim aurea ki dan ho briu ki men sim bitar ki men sim klem kino ki men sim kino ki jat ki men sim mo ki men sim bale aurea kamat ki men sim pop kino haba ki plang pen tukut ngi be ni ju i ta ba ki bri ki dalen nyar kum haka kam ki apostol haba uni philip let ban yalap ki bri ki dalen nyar ki men sim baman ki la mi ba ki la yok ya ngi le ro ka jing duai pni ok ya te haka ni ka jing duai ngan ong fi karon kam tang ban hab ban kan hit gitu ki men sim baman te dei kani kan ba ngani thu ifi ba ya kani ka jing duai ngan ong fi ale ru shabar ta ka jing ay blai kumbu hukum Jesus Christ wai ka ikhtiar ong to kit pen khia i pang be ki men sim baman no teng ngajulat shi gibri gi bapun gi bang ya kendu bat kum ju ru teng gibri gi bana shabar ngaju penduai leng ba ka fu te ha ka jing duai ngan ong pi ka dan ka jing ele ka bang hukum ki men sim baman bat ka sur jangar ka kham e hendet ti kani kala penthut shi kat dei ye trying jonga i belong ru i bai i bala bat ba kerdan hakiniam girkom itu ifimo haka ngalam nong pi haka awai naki yeng mani ila bat bahaya kerdan ti ila bitare nga bat ila tip mangala let pen baptis beriru bat la ila women sim bitar lawan hi bat ila keren persyak yang hadu katama la keren persyak bat kala poi hadu put ru ba ngin hab ban mi no nakayeng kabang isyang wai mata dang shibna ka no laban ban mi no tenrengan aingu ipi namar ba hakata kapor namar nga ong try nakan mau ya gospel Matias kal nang wasan khat ka ba khandai ma ko ong to comment to shot comment pi habakin keren ben fi kin keren kitin live project namar ki sulam le tenga syak keren ben asyak le ben no ala banong asyak pen shitam namar kani ka gospel ka bangayalam pinga nga so scam su ngong tra jisu si sang ala le gospel jong ni tradang asya pen sistem tang asya keren ben asya keren lai pujat bat hakata kapor lengan itu ifi ka dei sendan kapor ba baman bitar ba ngana mar ka dei ka discipleship training ngadang dan ka training ka bangan ai tu gibri bawan nashabar ti hanroi nga aingu uble ha bang akan mau tau ong tu comment tu shot comment namar ba krau ko hima ka bainong jong fiam nang yaro you trying ong pleng usutan la bitar nga hadu kata mendai itu iba ngam blame ya itu iba i trying jong iba be yenga ngam blame i namar belai uri usutan udam nga use leng ba jong i ti hanroi hadin nang tapat nga ayo polis na gospel namar nga kan mau ndat ikini gitu khat nga abu ka do nut bong tu ikinong shun yung fi ngani tu ifi ba habang syale taru da kajing ay yung blay da kajing samking asyong man step ko mo jiwang try kerku
try jonga namar imtip ka ke bagi le try ji subi ngadu wai iman kar khu ke yeng jung iman mo ting ada dua yang adang pi kadan ka jingkaman ka do no wat la imla shu ban pet yang adan ki por imla shu pet rai bitar pala yang rai ada ka jing bleng alit ban keren bat i asmo nga inga dua ka jing pen im jong i rumo namar ngale ek tin jong blai te nga dua ban be men simbaman tin jong bleng apan baptis bri ka de ban ra hima jong blai mongilet shikini ki yo ki hat ki bri ki bala sakama nong fing yalap ya jing penyam gidan ki bri ki ba syate aka pornografi ki ai tapi ketin jong blai ka omni o Jesus Christ omni haka gospel markas an penchai ba pi ong ukhat cha jing kala ka bamut ka jing yalap ka ba shisha ka de ba khat ba cha jing kala bamut wong nu ong tuk te wong no ka hima jong blai kal hajan gospel markas kal nang baning kong khat bas khat san sul puli mo pi wong ka hima jong blai kal hajan tu fin kala ka bamut bat nget ru ya ka gospel bat kumju ha ka gospel markas kul nang ba khat riu khat ka ba khat san khat riu khat nyau hadin ba ula mi pat hukum ki senran kum ni wang tu let yalap syaga ya ka gospel shi ben riu baro utau bang net bat yo pen baptis kemau pen kabut lang tau bang net bat yo pen baptis an penim utau bang net ularam lupa ka jing net kawan rak bat ya ka jing pen ko ngu ban let cha jing pen baptis da ka ba pen ngam ong pi ka ketin baptis zo ka wan ketin pen ngam akaran ni ka jing shisha ka ni ba penyo la lut kam dai tang ka symbol kam dai tang ka dak ka dai ba pi pen ko ngu ban let syara jing syayap jong Jesus Christ syara jing tap jong Jesus Christ syara jing mi pat jong Jesus Christ ka ni filak ban syam nak siti nong rum nong man ring bat kumju ru ko ong kini ki dak ken bot ya kita ki banget khat ka ba khat riu khat nyau ko kini ki dak ken bot kita kemet kin ya be no i ksut ya ka kerteng jong na kinya rak ai ki pesan kinya di kenu no bot pen sniu ki kana om pen sniu ki bat kinya bu ye ti ha bapang kin yo khya kinya keren ru de ki bai thlit jong kinya be no ai ksut ya kerteng jong kinya keren pat de ki bai thlit ta ka jing be ksut teng tengi penan kam ya ni ka jing keren thlit no ba usut tan ro smau thu usyap tiang no kulumar ni penan kam keren ya ka jing sisa ni dia bang le ka ni ong fi ubaman la bitar yang abat ngalak syabe tu ngadong fi ngam syem kuslai ngam syem kuslai kalong jai be kamen sim ngong ye kurem janga ong phi wat let kuslai ublai un sale kai namar ngale kam jong ublai usatip hi ngadan kata ka confidence dan ta faith ngalet bet sik tu gi akham kuslai kan det ru abang let ban ai training ngong fi kamen ngaklet de kita bat ndal awan ngong fi dan adap tang hadin sita jo baja kata ngong fi tang sitayo hi mila yo no ka yeng kani ka ba phi bangi shot ma shong man ta pi kan ka yeng teng ai ngu yu blai ang ula ra ru na ka yeng ngadong phi nga sngongu ye itu ai ba itu trying ba ai ban shong mila le bhangi khamle kan no basni rei dei tang nai tai daw hi bang sha be teng nga kwa ban ai khublai phi nga ong i ru shobangan mi ngong khublai shibun ba phila kadop ni sau bana sau snam di klamdan kanu mong ikamle kanu bat hadin bang mi nang turu nga ai extra ka pisale si dan kanu ka ba nisa ayeng dan ka jingmong haki kenro na hi yo tan ai mo bat ngila ai ru ka gift kan ong fi leng bai khon ai ka gift namar ngamdan kanu de jing so si ba ai fi ngamdan kanu jing so si ngakran ka jing sisa ya ta ngamdan ka jing so si nga duai fi hidup mentaru nganget ba pin pi ni video pin so thu ka bangale amdai bangale persha fi ai ti tingil ai ka tangil ai ban yu ngai thu nim dei ban khulong ngai thu ka jing shisha ba ubleu la ai ka ni ka yeng ba ngai thu fi ha kala kham bha shu ulak ngam ju perkhat ngan ong phim dei banga nga perkhat bangan im luxurious na ta ka jing im ka ba terpho ba penut phot na ba mo handai ublei wai ka ni ka yeng ngan ong fi la ai ka ni ka yeng bangin yo man sa antang la kamen palat kamen sim ngan ong fi but pila i sapet ima pi tu YouTube video sebab penmi mencabat manta kalong kumno ka background ka setup ke ai te kala long kani ka yeng kala long bau bleu la kerku palat anong fi la kerku palat ngala kemen palat anong fi ba ka kadan ka shalor kadan ka ni kadan ka teris ka bahe puyo pan le kai khun kadan ka snir ka dai shat sngi ba te amdei ba bang ong ulara pan ban chaka ka ba khamba shu pi kaktin jong ublai kum bang ujuh sap bang pila thmu sniu yang mo yaki hinman ki para handrei ublai kwa pat pan ban wan ra ka jing ba
Ti le si ubaman utmut pan musni yang abang yalap gospel umut man penduk mensim yang ada bang syak be yeng anong pi re na hingu ya ro utrai ble kentiu pun dan kentiu bat leng ba katu discipleship school si bun ki bri kila phone kan pi tang tang amla syu ban shimi call chen firu ma yang ngan sakol bat namar ngam jul ngam ble kham ai ngaban syu call tang dap pi ada kwa ban hikai ba iwei hadin iwei ngan phone ta ikituki ya kituki badan ka jing syap tieng kituki badan jing te jing khom ki mensim baman ngada call ngada dai kenduk ru na phak ban wan yakiru ti yai sha ban ngam dei bangam i ki phone number jang fi fil ai ya sha banga sa text na shan dan remai swear ma ti dei kata para banget ngong fi ba phim dei ban syap tieng hang fiang ya ka tin jong blai ustifan lai ngong fi ki kai ka bangayo men sim kolong ba kat sapoi ka por ka jing pen sitam ban ba ngila ban du ru ya ka jing im ni ngila ban long ki martyr na ban ta gospel ru pi menta ka pertai kala nang sniu tanu yele persya ban penyap ya ka balang ka basisha kabalang ka basisha gide gida blak dap ka arsin manga mafima unia le kum ha ka spa snam ga bani kompetip unero le amna unero o bu mensya ka dan kata ka colosium pina puli ka church history ka dan ka colosium bah ka jingsen syar pat shanero ngani tu ipi igi kristan la pelat ha gitu colosium bala pen melat di marat klau ki kristan sya kim julan ya ka ega bakile kim julan ya ka jingkala ka bomot kim julan ya ka jingpen baptis kim julan ya ka jingat hau Jesus Christ ki yang skam jaiu mensya dap kim ko ngo orang fila pelat u pat shanero la pelat ya colosium bat ki la pelat ki marat klau ki bam im pat ki pakim julan man fi namar belai kila sedang ban keren bet gajing shisha lada pilan no e gajing shisha pi syap tieng man kan shisha namar ba pilong red pat menta ki ba kini ki bakran ya gajing shisha kum bakran manga ki bakran shisha ya gajing kala ka bomot badan kamban mi no ki badan kamban pen baptis ban kamban yo pediang ni men sim khu badan kamban le yalap gospel kan ka jing lap gospel kam dei tang uriu tang ki bala dan kerdan ibadat ya degree aki theology yang ukhat igiru pat ba ukhat igi menta gila sedang ngila ai training kinuti ki bela yo jeng penem ketin jong belai ko kinuti kinong tu kiniat syo hima menang menta kinuti gila yalap gospel yo feeling mo nganum jer kertang fi ngila train ki gila yo ke jeng pelat lut ki batu batiem kila sedang man yalap gospel ting ong pi haba piang ke jeng shisha pi dan ka minor tiru wat jus saliaban yang man sywa ki pat kristan ka pat sharom ngan ong fi ki syak le ban ngan ong fi upat chanero sepuli kan ngam dei bang syu ong fi puli kat history ki church history ulek kumno upat chanero penlong bomboti da ka mat jong gitu ki kristan bala syak penyap utang hapok ki kper internet kan ong fi utang da ka mat yap jong ki hadu kata ki syak ong fi wat Stephen ong fi uli martyr banikong hadir bawla dap dengan simbol ulah syak lan tamau no fi uklam isi itu nong lan tamau wang ko pa tu mak bikina mak kim tip wang namar bakim tip ika iki bakile bat ulai iyo Jesus Christ nong fi iyo Jesus Christ nong fi ba yang hakti kaman jong belai hakata ka vision hadu bandayap ru ukam 9 ya ka ai ka bawla yalap na baru dan yo mensim jong belai bat kai ka bainong jong ukalong sabenang hang ni ha percaya nong fi ngilak banduk lut iki ngilak banduk ke jing dan jing em ngilak banduk iki mereka mensim pat ka bakor Jesus Christ wang kumno wang lar pi kwa man long kinong but jang pihak banlan la di pihak banlan la di pina bamba ka ding pina tau baman ban penem ka jing em unduk no dari tau baman banduk no ka jing em na mata janga unyo penem ka jing em kristan kam dei ka basuk te akran ni gitu ki ba syap tieng gi bahayeng basam tentang pilak kala ka bamut pilak kwa ban lait ni pop fitting ban kala mo fitting ban pen baptis le ya ka bari kan ya ka jing shisha bele pile ka bari pi syap tieng no pim tere bele fitting bo syak kan tat na ki bari ki bahayeng basam ni ki niam ki rukam syak kan tat bele fitting kan ya ba pile ya ka jing shisha pim syap tieng yo bele lada bele un penjab fi un dawa fi sisin ka singi fin ha ka singi bisyariano fin kam syap tieng jiunam pin im ha ka pung ka ding pai ga ong ka jing syap tieng tang ka ding ka jing syap tieng bu fin tre pun ko ngo mi no na ka jing syap tieng ngani tu fi ublei un yadai fi lada ublei ngam ma fi uftip ti wat i wei sembanang ben hap utip wat i wei nyu clear la nyu tengah net bangayalap yang ni ka gospel lada kampat dei yang abangan nyap martar yang ban nyap nuan fi lada usutan ulek ban penjat yang akan nuling baki beriut unum la namar i wei nyu clear unum ha nakaran syaya tak unri penem hadu kata kasih ke bala dai ka por yang belai bangan dai ban lat ngam tip ngan yap da kumno mo
tamba ublay ula bu baik bangai ban yalak baik ka jing sisa nganu melen rai ka jing sisa ya ka bangai kadan ha kani khtin jong ublay la da pikat ban pensyai na khtin jong ublay ngak loy ma kadan ka jing kala ka momot kadan ka jing pen baptis kam dai tang kadak kadai ka pen kok ngu ban let chaka ding phana jong Jesus Christ kadai pen kok ngu ban let chaka jing yap chaka amdai chaka jing yap chaka jing tap tong ini puli na khtin jong ublay fi ngan pensyai si tish ki nong room mana pensyai fi ka jing mot jong ka jing pen baptis pai kasanar yu tu beri wa teman ru si tish ki nong room kal nong ban ri ko ong ayu pating in ya ong in ya ine hakata ka pop bakata ka jing ai kan yo nang roi belin hat khat ka ba ar ong kum ta em mangi ki balayap ya ka pop kum nongin dang yai em shu aka menu fiap ha ka pop pat ka jing keli kat khat ka balay ong ne fim jutep bakat ki banangi ya ki balayo pen baptis ya ukres jisu la pen baptis la pen baptis yangi kan syakata ka jingyap jong u namar katakan la petap pet haban pengam fi la petap lam yangi bat kata ka jingyap jong u bat kum bala pen mi pat aba sei fi na ko la pen mi tap yo jiskres na ki bayap da ka buram ka jong ukpa kum ta bangiru ngin yo ya ha ka jing thamai ka jing em pinyo ka jing em thamai ba pila kala ba mot sham dei ba pisulat jing baptis khlam dangat kadai bandai ka jingat jong fi kadai bandai ka jingat jong fi kadai bandai ka jing kala ba mot jong fi bat ha ka jing pen kenduk men sim khut fimlet chang ni ka jing pen baptis nang tahu om no khat ka basan wang namar lada la peniap saklam jangi ha ka jing seriem kata ka jingyap jong kum tangir ngin yo long ha kata ka jing seriem ka jingmat mi pat jong dan kam banda tap fi dan kam banda sei fi ban kawan ka bor jong jing mi pat khat ka ban ri ko omno bangi da tip ka ni pat ka jing pen baptis la sa nar lem ya ubri wa teman jongi ban yo da penjat no ka met jong ka pop khnang bangin omlong marau shu aka ka jing kala ka bomot ba sha ka jingat sha ka jing pen baptis ru ka pendu ya ka pop monon fi ka penjat ya ka met jong ka pop ka pen du ya tu sentiment nak kata da pinyo like lut ngon ong fi pendap ka jing pen baptis pinyo like lut ni pop bat am tang kata dan kibri pat kiba kila ada pen baptis kila yo pedang mensim khut kiat kat bomon ukam chim khat ble pi pulis ti nong rom ka basadian pihak baniat ha ka disiplin wat mangau bayar lap ru ban penlek ni jing pen baptis ru ngahap ya ka disiplin ngahap dan ka jing duai Jesus Christ ong tu syarai tu duai ben ngahap ka jing ngahap ya ngahap perkhat ngam dei bandan yang mensim jing syaptiang namaru Jesus Christ pol wong am shimla ai fi mensim jing syaptiang andai jong ka bor jong ka jing it jong ka chingahan atka takada ngam le ran ni ban pla da ka baslur ya kani ka gospel jong Jesus Christ ki senran jong Jesus Christ saka spas nam ka baningkong ka baar kila syak penyap nam ta ka gospel dei na kata ka daw ngong pi mangidang yo ya kani dei nam ta ka snam jong ki ka bala phap ngong pi ti dei man ta ka snam jong Jesus Christ lu syak ya pa ka ding fna kalveri nam ta jong fi shimla syap tiang adu ka jingyap bang angin pen em ti belengin syap tiang man kuran ka jing sisa no fi lada pingat sisa am pim dei ban chulat jing sang tu pi dei ban yo la lut na ka pop mdei tang pinyo la lut na ka pop pi dei ban em ka jing em ka ba slur ban yalak da gospel ka jing em ka ba khut nong pi bat te mi no na ka jing syap tiang kitu ki bala kala ka ba mot bimot ban wan jing pen baptis balai pi le ran pi tiang no da pi dang syap tiang nong fi pimpat dei ban mat Jesus Christ ngong hadu kata ba ka benta jong pi kan salong syaka dujak ting jit ma fi syap tiang ki brio na fi syap tiang ya ki ya ki brio na fi syap tiang ya blai balak ban penjat mat mensiam hadu jok te kala ka bamot no akuran itu iba trying jong ai barem lu kala ka bamot no nga iet ya fi da jing iet jong Jesus Christ ngam simdan kan unti jing tang syukran ba fin kala ka bamot no hima jong blai kala hajan let syaka jing pen baptis yo pedang yo mensim khut la lut na tu ka tit jing thang la lut na tu ka jing bitar nang fi pin syakri yo blai hak na ka banta ka buram jong try da share like but subscribe dengan ni video amen.